Lala aban penha perdano ia ke first annual sports meet arhajar RPR ke Arsngi ia ke penlong ha ke Sauterik bat penkut pat ha ke Santerik jong penai me arhajar RPR ia ke penlong da ke dor bar senong dingso maut mau bseng ha ke jingi trilang bat ke SOS Umyam nang ta bat ke World Vision India na umroy. Kum gadak jong jing ai mensi mi kini kena school nagaliang jong ba George Bileng do obreu MLA jong umroy constituency ulawan ban saki ya kene ke sports meet nang tade hak jing don lang jong ba Marius Lengdo obreu police officer obreu pe ya ke Kapmara Police Investigation Center urang ba senong ga senong dingso maut uba priang hok nong room uba wet car sono obreu urang ba senong jong senong nong perdet uba penskam nong klau uba ban rap lang nong room bat kiwe apa pai pat jaga jingi lekai ke bai lesim bentan lagi kena school jong ketika than lala ban saki ke jingkit kia jong gin hikai pat ban island iki kena bagi ni sim benta ha kita ke jingi lekai beper ki balabu ban pani lekai ha kene ke sports meet ha ka santrik pat ha ke jing penkut ia kene ke sports meet lawan ban penha perda da uba si warjeri ubri block development officer ke boy rembong CNR di block bat kum juru la penlong ia ke jing sam kusnam jagi kena school ki bala job ha ke jingi lekai beper Hangji sekilang jong pi kum ki kena school jong ki kime ki pa bat kham tam e jong ki no hikai bodon brom ki jongi ai kublei kham tam shwa ye pi kum ki kena school kadi ke singi ki jong pi singi ke bakerpang bapinyo ban kendo lang kum ni ban ye kendo ye ki wei pat ki para kena school na ki wei pat ki school ke bodon hapo jong mau sen perlun ban nang the na po mono syndrome ning kong ning sharp ngam kwa ban congratulate ban ai khuble kerpang ya pi pe ai ka match pass ka beitnat pe lai practice ba ban mahak di ka finals play le ba da songo ya ka jing tai shitom jong pi kom ki khana school mat kham tam e pi ai ki jing ruai ban ki jing shat ban ibawet nagaliang jong team jong World Vision badi ki wei pat ki kan hon ki bedon dekat bangi nagaliang jong police department don bajak marang bat ka kan hon ban wan ban page yang match pass ke jong pi be kani di keski ke bakerpang amar hadin arsnem pi poi biang syaki school hadin arsnem pi kwa pila bani kendu iki perlok jong pi school hadin arsnem pi yo ban puli biang ki kot haki classroom ki jong pi bad hadin arsnem pi yo biang bani don dekat berkino hikai ke bi ki jompi kan mau bagani ke snem ba penetration tong namar piladu arsnem le bahai ke jingkhen le bahai yaki dak ki jompi namar ka try don benapi balas new dak group tham tho shu dedem day handwriting mo ka handwriting pinap improve hab le bah ka maths hab kre bah hab le bah ke haki sien ki jongpi ki multiplication ki bangi ong khang bangi kwa bani e ki khna school mo busen ki khna school jo dong rai baran kedem ki jungi bakin long ki khna ki bopoi syakmat chapra wajibo holiday kata ka jing thu ngani kata ka jing mut bang bangi ngiwan lagi song nong kendong ngi de ki babe ki de ki botem ndai gumta babon ba ki dong elam jo ni ka jela ka jungi ki de na ki snong nong kendong Bomba kinong ilam ki bakiyo sa kekerdan Chief Minister jongi ki day na ki snong nong kendong kan mau kata
kidegi kena amasi, kidegi kena ablang, ndai dah jing trai sitom, kinong yalam jong kejela kejungi. Senrang bat kenteng, abun ba keni kejela jungi kesei, malong kinong yalam kiba tubit, malong kinong yalam kiba silur, malong kinong yalam kiba start kimi na kisnong nong kendong. Nata kadaw, wala da kamau peseng, kalau dang kiwe kisnong kiba dang don kam shibun ba kejing kesian na kilang kiba per, kemau mau pi kena school, pide gilawe jong kisnong mau peseng. Pide gilawe jong keni kisnong bar kedong jong kiba per ki jungi kamtam kedong right marang kedem ke belasai ya ki engineer ki don ki doktor ki don ki lawyer nak ni kedong ketai ki jungi mapiru pen salong iwe ni kita ada fitai sitong ni don kam na plen jupi ba pen mi shibun hoy don ki ba kampuli bah ki poi kam sekhmat don ki ba kam jetu ki poi ki no hikai jungi ki trai sitong wat have jing bombit bombiang jo ki yang school ki jungi ru ki no hikai jungi ki trai sitong. Nata kadaw kitray sitam nam ta jong nupat pihak ban sutro. Kitray sitam na ke benta ke jumpi. Bad kumu MLA jong ne ke konstituensi. Inda so bang ini baki skol ki jongi ginang kiyo seprang. Dang jing tray sitam lang jong ki kime ki pa jong ki hikai bad kam tam jong pi kim ki kena skol bi ki jongi. Pilong kum ki khon ki kiti ki jongi, pilong kum ki hinben ki para ki jongi. Niken mau berobor kalau wei ke digi jongpi, pan ni baro ki bayar pay lang epi hang ni, ikwa epi bapin long ki bajob, ikwa epi bapin long ki bakiu irat hakajing im ke jongpi. Nada sungu ya ka World Vision, ya ka team ke jongki, nga sungu ya ka SOS Children's Village, nga ubiam, piwan bansenran ya ki longying longsem ke jongi siya ni. Idang don kam shibun.